Iba don mynta i la long ruh uwei na ki nongshong patok haba u ïakhun bad ïaleh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lambok ki nongkitkam jong ka FKJGP naduh i Bah Rocky, Bah Banroi, ki dkhot jong ka HNYF, ki nongthoh khubor bad ki paidbah kiba shong dukan hangne ha ïew. Ka jingwan jong ngi kum ki seng bhalang kam shym la dei ba ngi wan pynthut ïa ki jingshong ïew ki jong phi, hynrei ngi wan ban pynsngew pynsngap halor ki issue jong ka jaitbynriew. Kane ka sngi kaba mynta ka long balei ka seng KSU ryngkat bad ngi ki lai seng ngi hap ban wan ban pynsngewthuh ïa phi haba ïadei bad kata ka aiñ kaba ka sorkar pdeng ka la shu dep pass man ha kine ki sngi ban wanrah ïa kita ki khlad jait kiba na shiwei pat ki ri. Ka jingma ka long lada ka jaitbynriew jong ngi kaba haduh mynta ngi dang ïohthiah lyngngai, ngi dang shong kli kti, ngi dang pyrkhat ba ka lawei jong ngi, ba kata ka lawei kaba ngi pyrkhat ka long ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba suk. Hynrei tang kawei, to kyndit bynriew, ki paradoh parasnam kiba shong ïew hangne ha Ïew Mawlong, kaba i rangbah shnong jong ka Ïew Mawlong i la shu dep ban kren mynne. Ka daw ba ka long ngi wan hangne ym ban pynshit pyntrahai ïa phi na kita ki lynti ki bym dei, hynrei ngi wan ban ïathuh ïa ki daw ba ka jaitbynriew shen lada ngi pdiang ïa kane ka aiñ kaba ka sorkar pdeng kan wanrah noh ïa kine ki khlad jait kiba na shabar jong kine ki ri India. Kaba ma pat ïa nga bad ïa phi ka long ba ka jaitbynriew Khasi ka dei ka jaitbynriew kaba rit paid tam ha ri India. Ka jingwan jong ngi hangne ngim shym la dei ban wan ïalap ïa phi na ka bynta ki jingdonkam ki jong nga lane jong ka KSU, hynrei ngi wan ban kren na bynta ka jingeh jong ki hep ki ban sa wan lane ka jaitbynriew ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ngi pyrshah ïa kane ka aiñ kaba ki ong kata ka CAA dei namar ka daw ba ngim lah ban kdup ïa ki mynder ri kiba wan na kiwei pat ki ri. La phi ong, hato la biang ïa ngi ba ngin kdup ïa kita ki mynder ri kiba wan na ri Bangladesh, na Afghanistan bad na Pakistan? Hato lada phi ong ba ka long ïa ngi kan bha ïa ngi ban kdup ïa ki, sa kynmaw hangne ha ïew u Khasi u don katno percent uba shong ba ïoh dukan bad u khlad jait katno percent uba ïoh ban shong ïew. Namar kane ka ap ka jingma, namar ka jingma ka ap ïa nga bad ïa phi, namar kata ka daw ba pynlong ïa ngi kum ki seng bhalang ban wan ban pynsngewthuh ïa phi balei ka KSU bad ka FKJGP HNYF ngi wan hangne ha Ïew Mawlong mynta ka sngi ban wanrah ïa kane ka jingthoh kaba ka aiñ sorkar ka la dep pass ban wanrah beit ïa kita ki mynder ri na kiwei pat ki ri ha ka ri ka jong ngi. Ka ri ka jylla Meghalaya kam pat dei ka ri kaba la laitluid, kaba la ïoh kata ka ri kaba laitluid na ka ri India, hynrei kawei ka long ba ka jinglaitluid ka jong ngi na ka ri India ka long dei na ka jingshah pynbor lane na ka jingshah pynteh mraw. Namar kata ki long kmie ki long kpa, ki khun samla, wat ai ba kine ki khun samla jong phi hangne ba kin ïeng sah, ba kin rah ïa ki plakat lane ba kin rah ïa ki lama. Kam dei ka issue ka jong ki. Phi sa kynmaw, lada ym dei mynta ma phi ki long kmie ban pynshet jingmut ïa ki khun samla jong phi kynthei bad shynrang ban mih madan ban pyrshah ïa ka sorkar India ban pass ïa kane ka bill, ban wan pyntreikam noh ïa kane ka bill kaba ka la dep pass nangne na Delhi. Sa kynmaw, phai dien ha kitei ki snem kiba la dep mynshuwa, ha ki 1987, aïu la jia ïa ka jaitbynriew Khasi Hynñiewtrep hangtei ha Shillong? Tang namar ki daw bah daw san ka long ka India bad ka Nepal ka ïasoi ïa kata ka Indo-Nepal Treaty, kata ka friendship ki ong, Indo-Nepal Treaty friendship ki ong ba ka don ka jingïateh kular jong ki hadien ba ka thma jong ka India bad ka Pakistan, la don ki shipai na dih napoh Nepal kiba la wan ai ka jingïarap ïa ki India. Ha kato ka por ki ïoh laitluid, ki ïoh lehmon, ki ïoh thombor kine ki jaitbynriew na Nepal hangthie ka jaitbynriew Khasi jong ngi ha Shillong. Namar la ap jingma lypa tang na kine kiba la don ruh, hynrei kaei kaba ngi ong ïa phi ka long, to kyndit bynriew. Wat kwah ba ka jingsuk kan poi ha tyndong ïing jong phi, ba shisien ka sngi wat nongshun jong phi ruh un sa synshar ïa ka tyngkong ïing ka jong phi. Mynta ka sngi dei ka sngi kaba ngi shu ban ong ngin sei lut ïa kita ki jubab lak kaba ngi la khlei bad ngin khlei ïa phi, ba ngi dei shisha kita ki samla ba dang aiti ïa mynta ka ri bad ka jaitbynriew. Wat klet ko long kmie ki long kpa kiba shong ne ha ïew. Wat ai lad ba ka jabieng jaitbynriew ka jong ngi ka synshar lang ïa phi ruh. Ba wat ai lad ïa ngi ba ngi long kita ki sisapkut jong no jong no, ba ngi klet noh ïa ka ri bad jaitbynriew. Ngi shakhmat mynta ka sngi, ka sngi ba ka KSU ka pynshai halor kane ka mat kaba balei ngi wan hangne. Lada kim don ka mat, lada ka dei ka mat kaba bym ktah ïa ka jaitbynriew, ngam bakla ka KSU bad ngi ki lai seng ngin ym wan hangne ban pynsngewthuh ïa phi. Kum ka HNYF ngi dang ïai kyrshan ïa ka jaitbynriew lyngba ki lynti ba u ksai hon u dang tbeh ding bad u dang ai ïa kata ka jingshai na bynta ka ri jaitbynriew lyngba ka seng KSU. Hor kit hor nang ka jaitbynriew jong ngi kim dei ban shah ïalam bakla, bad hor kit hor nang ka jaitbynriew jong ngi kim dei ban bit tyngka. Tang kane kawei nga sngewbha ban ong ïa phi, ko ki longkmie kiba kha ba pun, wat ai ba ka jaitbynriew ba mih na phi kin sa long mraw shisien ka sngi, kumba uwei na ki samla u ong mynne, lada ngin pdiang ïa kine ki jaitbynriew kiba wan na shabar jong ka ri India, khlem pep shisien ka sngi ngin sa long kita ki nongtong um bad ki nongthoh ding jong no jong no. Bad phi tip ne em mynta ruh, wat ha ki business kiba heh ba heh la shah kyrteng da kita ki mama lane ba ong kita ki bah lane ki kong, kiba ngi ong ba kita ki jaitbynriew Khasi Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ngim kwah ba ka pateng jong ki khun jong nga jong phi, ki ksiew jong nga jong phi kin sa long mraw. Dei namar kata ba ka KSU ka don na ka por sha ka por ban wan sha phi ki paidbah ban pynsngewthuh halor ki issue kaba ma kaba ap na bynta ka ri jaitbynriew.